Jangan syat halor kali. Piong long live NPP, long live BGP, long live TMC. Ha? Phim lệ ranh. Phim lệ ranh. Pi that ya kalong riang jong ki kun ki tigi jong pi. Kan men toy yu pi pak skul ki kun ki tigi jong pi. Lada pi dang wan that pat ya kalong riang ke jong ki. Ki pat ba. Ki riu shai. Ki bala nang la start. Ki bala don ya ke jing tip ke jing sempang. Ki tip ba ka sibut ke dei ka hok pen keladur ya ke imlang ke salang lima ke sesyar kadar kim jubho kom kini ki ksau lemwer kim jubho kom kini ksau yok dok siing ban shu kemen hakasisin samsnem ban lenyar barok samsnem namar menta long live MPP, long live TMC, long live BGP. Hadin lai banai ikut election ya te lamayong ya rak lamayong we want justice ngidawai ka hok down Sorkar, ha? Kan mentua ayu pin perta hadin ke election. Kalong siya ka jingle ran bat ke jingjak buram. Yangi kom kari bat ke jat benriwi bro kowe. Bat baling ong kupta. Sibun ki ai ki jing telot, ki jing duna. Jing syak thumbor ha kini ki snem ki bala lek no nadu bakut ke election arja khatra hadu mentahi snem arjar poar dang pura bha kata ke jing syak thumbor lait no hakini ki arbanai lai banai shwaban poi gani ka election arjar phulai te kabalengo pat kalong ba balai ki pat ba khasi jongi balai ki long kemi long kpa ki jongi balai ki kun samla ki jongi pi bet bat pi klet bet hadukan ni kanungut ki bapoy ya kejing yaki kejing ya kawang mau bat ki pulis namta ka isu thamoto kanungut ki baya jauh umat ki baya sengaulem ki baya sengau melung ya kejing syak penyap jong ulur syai nyota kanungut ki baya poi hakarali kajing syak penyap no upradok prasnam jongi hangtei hapo madan kufling persyan roy mertong napo wa kaji kanungut nangi ki bayu i bat basaki ya kajing tiak surok jongki no hikai kanungut nangi ki bayu i ya kajing mi madan kajing persya kajing dawa ya kahok jongki nong tri asya kanungut nangi ki bayu i kajing persya jongki no hikai beper hadu ki nong tri 108 hadu ki nong tri sarkar beper ki layami ban persya kanungut nangi ki bayu i ru kajing persya jong ki nong tri katanat boarding ya kajing bamsap jong ka department ya kajing le asap jong ka sarkar ban lilam no ya ka department sya ki company mendari kanungut nangi kiba yoi bat kiba saki ya kejing syak penyap jubor jong wei negirang bak khasi bak Chesterfield thank you kanungut nangi kiba yoi bat basaki ya kejing lilam no jong ka sarkar MDA ya ka kendau ka siap sya kejela asam kanungut nangi kiba yoi ba nangrit uput usam nangrit kamap Meghalaya hadin basensyar gani ke sarkar MDA Henry ka balingo kalong ba hakipur ki benai lockdown kini ki juk ki brew ki baperta down MDA down MLA kini ki juk ki brew ki babak lama ki basyong halor pick up ki basyong halor auto truck dek lama nak klik puang septi jong MLA jongki kandidat ki jongki hatu kidai gajing sadin hatu kadai gajing bit ki jongki hatu kadai gajing tador ke jongki hatu kadai gajing podor ke jongki bantat je la ke jong kalong reniang khamtam bantat je kalong reniang jongki kun ki jongki kanungut kita ki sitting MLA ki ba job na arjal katra hadu menta pasensyar hakini ki sansnem kiba
yang ban kren nam ta ka lawai ki khun ki ti ki jonga ki jong phi nam ta ka reservation policy hatodon pidenya ke konferensi yu hatu MLA jong phi Ukraine pidenya ke konferensi yu hatu kandidat jong phi lapas ayu hatu kandidat jong phi udai ubalat kren ubalat ang hatu kam la biang ye phi bapin sulet be ka sngi ar punya utarik bapin rung kamera bapin nom yatu yanu bapin su ai ka siwut jong phi namar ba ka siwut jong phi ka dei pen klador ye ke imlang ka salang leng ba ka sensar ka khadat ngaduk jingkermen haduk kata-kata na ilaran benpej ijak buram kiwai gijat benriu kin ongkum no ki ong kani kade gijat benriu kabaklet bit sya peniap mentaka sengi yo kun lejong yo pramarjan jauman lasai ya thap keti ya unong peniap briu ha pem kata Haswa bapin tat ya kalong renyeng jong kaying kasem jong pi ya ki kun ki keti ki jong pi keli shwa gen u MLA jong pi ula le ayu kini ki san snem bat kini ki kandidat jong pi ki ban sajop kin le ayu namta ki kun ki keti ki jong pi namta jonga jong pi ngangat pis ngotu bat pi syampang ya kata pat ke jing blok na sekretariat nangni na office DC hangtai hapo khandailat si kenta duna te kadai ke jing blok kabala iklamakor hatu kata ru phempat ya peiskor banjit kita ki nomi kmat pidang esat halor kali pi ong long live and pip ko ki paradok ki prasnam ko ki long kemi ki long kpa ko ki kun samla kane kadai kapor kaba i paka ba nga mapi ngin kendit pada ngin kendit benriu menta ngimtip ka ai ke banja la ngilong tangah kani ka condition la ngilong tangah kani ka rukom ka ai ke banja bat nga isen ai ningkong ya pi ya ngai kabak bot bat kalong na banta ki kun ki ti jong sa ai pi bu ya kalawai ki jong ki sa ai te pi bu ya kalawai jong ki kun ki ti jong pi menta pisat hapo ototrok pisat hapo halor pick up pite lama piok jing mentoy ayu